Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shnong. Kinong Shnong jong ka Shnong Mawshun. Ka Shnong ka bajingay tang kumbakat to ka ni kilometer na punursla kila pun pa ko jing persya ya ki bor Shnong na mar ka jing bum sngohun ya karukam sam ya Khaw Roshan upa ka sarkar ka lamang ban sam ay siya ki pait ba ki baduk san kilo si kli brio bat uday si kilo si yen. Kakan hon jong ka Batesi TV kala yo ban ya kendo markmat bat Kinong Shnong jong ka Shnong Mawshun bat habaya kren kilong kmi kumju ki rio rang ba kila ya thu banaka baha bagi day ban yo san kilo shikli brio Kinong sam Khaw Roshan kila ot no shi kilo bat ki sam tang 100 kilo shikli bat yo dairu u bagi day ban yo shi kilo la ai tang praspa gram hagate ke jing ekran kila yeto ba ka jing sam kamlong ka baranti nama donru ki ba yo 9 kilo shikli bat donru ki ba yo 10 kilo shikli kila yeto ba kumba ka julong baro shikata yo Khaw Roshan u badai ban sam hagador laiting ka shi kilo laju sam hagador sandeng ka shi kilo henrei yakani kim sngo ai namar ba kila dep ban ya hun ya sok hapo Shnong namar ba Kinong sam Khaw ki ot ba ommi sho ka bai kali ka bai daju henrei hakum kani ka por jong ka lockdown kila yeto ba kila lech ot hau rang ba Shnong u ba lammi ki khar ba un penhiar no ya kador na ka sandeng ka sha ka laiting ka manta shipor namar ba ki sngo jinjar palat ba kimyo ban lech bela lech sngi bat on sa perkhat pat hadien ban penkio dor biang henrei ki ong ba rang ba Shnong sngap satya kila yeto ru bahadien ke jing bum hun ya ke jing le jong ka bor Shnong kila lech ban ujor sha ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district lengba u sub divisional officer ka pun ursla civil subdivision kajing sam jong kine ki bro hapo Shnong mai ha Shnong Mawshun nulong ka kum kata poi nok katang 100 kilo si khalai bro te halor kata na ka baya dai bet kata kajing sam em ngi wengi kong ngi ba ka kertengi kong MC min mauyong ngita nuyok ngi hakaliang u ration card te nuyok ngi hakaliang u ration card yok ngi da uto Khaw ba Khaw Rospa ba ong magi yok ngi nyu kilo te man ka por ba yok Khaw ration nyu kilo ket ba ntia pat hakane ka lockdown baro la yok no ngi 10 kilo te kumin hakato ka sing sajjan ba sam kina ne Khaw u ba ai ka sarkar kumnen ungi em ka jing kata na ka benta mai ki pat ba anok Shnong ba balek ngino ungan yo ang 10 kilo ket bakine pat kipat ba ki babun yo no ki 100 kilo te na ka benta bong yo mangana kata ka 10 kilo ungan kwa syu ngang ibong sim te em ka jing yatai ki bet kita Kinong sam Khaw na kano ka daw ba sam pitang 100 kilo na ba ka sarkar la bi ka 100 kilo ndrei ong ki ba mut ibong ya manglang bong yo baro si Shnong bong yo lang kita ki ba yo kat ki ban yo kat kum ju em tharai te kata ka por la ya taine le ni ki ong ki ba bong yo lang baro te ket ba ha kata ka jing ong ki yo lang uyi khami lenti bong yo la da em isis pa tali ka jing ha ka ju ka kom 100 kilo si khle bro ndrai nulong ka kum kata ket ba yo pa ka jing tim wei ba yo 10 kilo mar wei ba yo arngut silok ha ka dor 9 kilo mar wei khat ar kilo arngut te kata ka ba hu ka pen ketak ba kana yi ke subi lada long ka jing sam ka ba ha ka ju ka rukom bar khoj ui pdiang so bhai na kata le se ha ka por ka ba shua bong sam ki pen pena phaj ba ki da ka phone la ne da ka mai nai ba bong nu em ka jing hu ngino kum ki phaj ba nong Shnong bong pdiang so bhai na kata jing ai ka sarkar re nu em ka ngino ka ba kata na ka liang Kinong penyaj na ka Shnong te shu sam bet ki ket la ba mut ket la ba hu the ki kum tan te long ka ba ngosi na yi te ke namar uyi kum kiduk kisuk ki bala khami lenti bong yo ina kata ka jing sam jong ka sarkar ka bong yo be 100 kilo la singai em bong yo pendap na ka jing set nang ba mi di ngikian kiti ket ba balek ngino pan bahasa ot no ina kata kalong ka ba ngosi na kane ka jing ai penher ya Khaw ba 100 kilo ro ai tang 100 kilo na dok ki ration ki bala ju yo ba mar sikata bat hado une ba ka ais ngam ha sarkar ka jing sosi jangi kalong namar ba usula simet dalade sem la pen benaya ki pajba lada pen benaya ki pajba o dai perawan mo terus sumbahaman malada da pen benaya ki pajba ong o ko pajba ko Shnong ko thau to nya ba lang na Khaw ba 100 kilo nya ot lang en ka kepok ma phi 10 kilo 10 kepok bo yo lang kita ki ba empo yo kat re yi pediang so bahabai klam da kano ka jing snyo lada sya kamar lai kilo ro biang mar 1 kilo ro biang andai sulai simet bai
habal keling na kata na kinong sam na $1 o nga bala basam kitang saw suyer ke ben man ki ang ki babun ki bamyokan dan sana syong kita ki bamyokan haba syong ki hakana ka Shnong nakano ka daw bamyokan ki namar la da menta ka snem yo ki hayay beden nakana ka kerteng bro bamyokan hab thap application nakana ka kerteng bro bamyo poi Khaw handai su pendek pinaki wei ai pitang saki wei talong ka bamlong đây cả vùng nhỏ lăng này là kita kicing bambar ada yok mar sekilo yok mar 1 kilo long ka babah handai su khate phina ka bala mang sarkar tolong nyahap kor handai nangale suyer khe ben bet nga tengah su ong nga tengah long tong uksau ubam dai ubam suyer pe ya wan ubadai ya fikendit breu handai ki yer khe yap ler man cái ka jing yok Khaw nga tengah yok ngadon BPL nga sa yo kunta 1 kilo kador tak ngi yo ngi sewi kata kador bangilai penbe ya kador bah le ngai da ka mensem simat ke jonga ngamla ban kenjok bat bano batno le da ka mensem simat ke jonga ngayo I kum ya ini tumen raklap kum ya tai balong ibam ibapli bantang laj balar mano ban panyong hiu le nga kata ke mensem jonga Ngai ngalai direct idalade sekemar syau orang pasuna. Ngalai uot, ngalai nam ong rang ba karating la debrai. Hakmat jung derba. Tam ka syong kabor hapi ban penklah. Halo ka kerteng jong anganut ban saki. Dia kata. Dong eu neu Khaw bang yebu dor mentah hakador santengka. Terang ba da kabor jong pi nganut ban saki ngaong penherno kador lai tengka. Ban yarap ya kipli ki baduk ki basya ngar ngolong baduk ngrengam tanga kerduk hadu ban tangam don pisahyu wat tang bantit Khaw namar nga kerman ya ki marrep jong abangan de kawan kelok daw ngar sakut tenan bani sai pisah na bangru ngam lacu ki khang ki pulit bani sai tengah matar ngam don pisahyu henrei wat ki we le ki kham duk arsya ban yanga ru ki dangdan tersup harang ba ban le ekani ka kam da kabor jeng pi mana ban persya nganut ban saki bangade unong keren unong dawa ngai ki ong ba menta tong ini ap ya menta sisin namang ngila penher ya utei Khaw jong ki non SSE gila penher no ya uta hakador kumju kumbangi sam lang ya BPL ya UEY hakador santangka nama hang ne Shnong yau neu non SSE ki ken khatwei pia dia kata teki simno esaka Shnong arpho naya ki ong baki simno tang arpho naya ya kita baki ut bangi ngila se ya kador kabarem te ya kata ngi pediang nomor ba kini ki bayo ya kanon yang non ru kim dai ki beru pa kita khatman ki dai ki bre ki bakam duk ban yangar ki badang si belas ki sia kata ki ngas ngau baka kata ngamen jur ya kata ya ka sisen kemungkinan hentai hadu menta kalong kalai sen ban sam yo BPL kan EY hentai kim numpat yo ki sus ngap lagas ngap di sula e kala tu ban ka partai Shnong ban ong yo BPL kan lani ya baru kino sim Khaw rasan pidai banyo 1 kilo ki ya be banyo 1 kilo kador katar kim num ang kisu pertabaj ba lasai ka sngi pidai ban lai sim yang ne Khaw rasan ngi hang ne ngi je da kadang ngi panya da kadang pradong hakane ka Shnong ni yela je lepan duk mensiwa ban yela kai tengi penek ya kata tegi pertaba mentaya kadang kata pidai banasim kata beje onadep kata kadang pidai banasim kata beje kenang ban kam jenga kene ke jing don brevi ngila ya kata tegi la saban la Hadin ke jing ekran bagi nong Shnong kinong lum khubor jong ka bati CTV kila lai ru ban yakendo ya ki bor Shnong jong Shnong Mawshun ban kali na ki hato la katai ke jing keno kalong ne em ka basisha
Hagajing ekran bat u assistant rang ba Shnong uba pendap tong per harengkat gajing don langjong rang ba Shnong lammi ki dikhar kumjo u secretary Shnong kila kubur baki ot si kilo si kli brio bat ki sam no tang sau kilo bat ki le kum tei khnang ban punyo khaw lang ya ki wei pat ki nong Shnong ki bum don kar Russian habakli kila ong bakim shim la yo bor satiana u SDO ban le kumta nrei ga dei ga jingya pen bei tang da ki nong yalam Shnong ban ye yo ban talang ki pat ba namar kim la ban khot dorbar ni khot jingya lang ban ye pen bei ya kani ka kam hakmat ki pat ba ki babun hadien ga jingya sngo ya ga jing kran na boro arlyang ki nong lum khubor jong ga batesi TV kila leit chapon ursla civil subdivision ban ye kendu yo subdivisional officer u ba di nyota nrei ha ga jingya kran bat uni u SDO ulaong Baya ka jing ujor jong ki nongshong Shnong ka Mawshun ula pha be shaga deputy commissioner ka East Khaw Sales district sha Shillong na ba hapo ka civil subdivision penursla kampat don ka tanat supply ngi don hani pratali kidong ila ya pia ka dong pratali kidong bat ngi don lagi jong ki nong yalam kan ki leda jong ka dong ti baro kita ki nong leda jong ka dong ki don ka jing ki klik lang na ka benta ka Shnong hibar ko wei ti ka be ni ka benta marsin sedang kan ka khlam kum ni ki om ka khlam na kaleng jong ka komiti Shnong ila isim khia hi sibut ne ka bi jing don kambaro tingila pha bakin rung hamala ko pe ko ki tluieng ban sim ka tangi ki nong Shnong ban yo e ka jing khain ka batikna khanang ban ladon ko nuru jing e bangin tip jadin bagi yo e ka jing khain ka batikna ni yo ka jing don brio ti de halor kan ka nong rim kumba kalong ha ka be bu ni Khaw na kale ka sarkar ka ai tang na ka banta ki badani ka kat AAY bat ka kat PHH di nomor kata kanika kat kum ka jing don jong ki nong yo Khaw na ka banta u AAY bat u PHH kadang long khantet palat lading iru jor bat ka jing don jong brio di nomor kata ka Shnong ka komiti Shnong hi ber ko wei harangkat ki nong yalam jong ka dong ngiras ngudai ba namar kanika khlam ngin penyo bantalang ya baro ki nong Shnong ki jongi dakat bayadap ki badang bun ba ki brio ki bampat don kat ki bapli ngi kum ka Shnong ni sngo e ke bakin nang pej bang ngi ya bamja baki tu ki badon kat ki bamja ki kim yo ja tingi sngo e ke dei hang ta ken ba daka jing jensur men sim ba daka jing sngo lem ka jing su khia na ka banta ki nong Shnong ni sim ya kan karai ban ya ai bentalang tangkat bayadap bat na ka banta kan ngi la de namar sha shu ban lum dorbar ni sutu aga jing sha dei ban lek chua shi ka dorbar jong ki nong bam Khaw shi ka dorbar jong ki barok ki beneficiaries tang bana mar baka kendon ain kamsha ka sarkar kala mana ingi bagin long kwat tang ki meeting ru ti dei na ka daw ngi shu lum takat tukat ni tang ki nong yalam ban panchayat ban sutu aga be kata bat ia penbej bakan long kumta ka jing kenno ti ki paj ba ki kenno be ngimtip nakaliang kita ki bayo ngimtip tenrei nakaliang ka komiti nakaliang jo ka Shnong hi da kawai kasur ngila betha ban ya sambe markat ju tinga tharai kum kita ki jing kenno kilong ki bom Shnong nong rim ki bom Shnong nia ban ngimla hir ban pediang ka kum kata namar ba kadai tang ka jing kwa ban penbut nam ya ka ai ka baki ki kwa ti ya kaniru nakaliang jongi kum ka Shnong nginam thau ha ka jing sisa naka benta jongki kila pen sngo ngi kwa hi ban ya khot ban pen su thu ya ki namar ba le si tang naka parta Shnong tang naka jing pen sawa kim das ngu thu e hadu kata tenrei nakaleng jongki ru kim like ni tip kum nu ne ti kila le kila pen pau no kum ni tingin ong shu kum no ringi ngi kwa ban ya kren ka bayas ngu thu kai pramet kum tu rangkat bat ka komiti naka benta uni Khaw ti ngi ya sam dang tang si ni naka benta uni Khaw ba ngi yo ba kan siu pisa udang po dang tang si ni ti kata ngi dang le ngi dang pendep men singi satadi ya kata ru naka benta Khaw ba ngi yo kum tu ka ski MLA arpo san lak mo ya ka tu ting empat benai ngi empat tip ngi sui tang ko bor kum tu da du mentang padon ni te lai no tang i kongres miring ngi sngo ban ai khublei sibun naka benta jong ba ila no senyang lem lang ba Khaw kumbasan kuental po Shnong jongi ka Khasi Students Union Border Area Unit kala panram jur ya ki bor Shnong jong Mawshun halor ka tai ki jingja baka bor Shnong kala odju bor shikilo Khaw shikli brio klem kano ka jing kin jok ten na ki pat ba nong Shnong khamtam na ki tu ki badai ban yo ya ka hok jong ki kumba ka sarkar kalamang u General Secretary ka KSU Border Area Unit usamla Riskham khongla ula ong baki bor Shnong kim dei ban pentieng patsme ya ki nong Shnong namar ka jingmi jong ki shakhmat ban ujor ya ka jingle bakla jong ki
kat kum ka jing yo jing tip jonga nau na ki pat ba nong Shnong ki pen tip ba kilasem jing ya hawai de bat ka jing saot yo Khaw ba layo na ka sarkar ba layo san kilo ndrei ki pat ba ki la pen tip ba ki layo tang sau kilo sikle ten kaliang jonga kum ka seng hang ne nga penrem jor ya kan ka jing le jong kinong sam Khaw ha ka bakin on no ya ka hok jong ki pat ba kat kum ka jing tip bangayo ba kilaya kendu ya SDO kila ai ko komplain bat kilayo ruban ya keren bat SDO ndrei kila ai yang ka jing tip ba na kaliang SDO ru sem la ai setia ka jing pentip ka basai te na kaliang jong SDO nga kerpat jor ba un le ai halor ka bedai bat katika report katuka komplain ka ba kila penpoi ki pat ba nong Shnong jong ka Shnong Mawshun na kaliang jong ka Shnong Mawshun kala ai ka komplain sa o SDO jong ka Ponsla Civil Subdivision jongi te nga kerpat jor ya ne SDO ba un le ai habai dai bat kane ban le ben ya ki nong Shnong ba play ki bom tip ya ka ai ki don ki ba ya thu yang ba kim tip satia ya kan ka kom yo Khaw ro namar ka slip rosion ru kam judon bat ki kadon bet bat ki nong sam Khaw bat ki nong trei ya kan ka kam habai dai bat ka jing ya sam Khaw hang ni sisu ngadon ban kentu ya orang ba Shnong ya ki nong kit kam Shnong jong ka Shnong Mawshun ba kinom pensir mensim ya ki pat ba nong Shnong hakum kan ka por bakin ai mensim ya ki nong Shnong ba ladadon ka ai ru bakin ai ka jing pensai ya ki pat ba ka ba bria ba ban su penting ya ki namar ba kisong ha karin mensim ha ka hukum kan ka por lai ki bakerdo ru kibon te nga kerpat jur habide bar unau Khaw ru bakin ai ka jing pensai ka babiang sia ki nong Shnong kenang bakin laj na ka jing kulmar jing mun